Ta sa sisin pat hagani ke step ngadon ke pan ai ngu yo play. Bangiyo biang ke ni ke sngi ke pan ai ke tin ke jong play shepi baro. Ai ku play fi ba fi snap fi pne chingmat ba fi piang ke tin ke jong try but ngas ngo ru yo play. Ba udang play ke lat yengi manginyo ke pan ai ke tin ke jong play shepi baro ki baju snap ye ke ka voice message. Ai chicken tien shuai ke bangania chkhmat ngashime ke ni ke lat ban pentip kat kiba yo snow ye ke ni ke voice message le ni ke bujupej apa ke YouTube channel jong ke Grace Worship Center namar bangi khame bun kam mentau ni tayo mat ngi ai shuti ki ba tray ki ba tray lang po ka kam ke jong play te menta ke tayo ni pan map na pi ba ye ke to ke video ke bangi jaj pelat ke YouTube ke bangi pelat ke Sunday kat way bi gym step kamot hagini ke Sunday ke kat way bi gym step nginum ai setia ya kanu ke jingkren namar khambon ki ya le jinglet bat ke medon tingi klemla setia ya kaban ai gini ke recording la ni ban le ke recording mat kadaw ngin sange tang hagini ke Sunday min step kat way bi je nrai janmian pinyo ya ke tin ke job play ka ba kodor but ngin pelat biang ya gini ka live telecast ke Sunday ke por South Shiteng hagini ke Sunday te lesingan shipun kan mau biang fiba hagini ke Sunday min step nginum ai setia ya ka jingkren namar ngikwa ban ai shuti khndiat ya ki batrai bakta te nrai ya ka voice message kan long kumba ka julong bat mala ke Sunday pan kan wan biang ke jingkren bat ngin ai biang ya ki recording kumba julong te kuble shibon hagini ke por nget pila shine in late no shketien ge jong try ka banga doni ka bangan biteng biang ni ke jing kai ke banga ai ka teng ka Jingmaian jong ge Diengphna ka jong Khrist ngan kren biang ni na mar mana ni ka tayo mana ni ka sngi wetness dia la ngambakla ngala ai shapi ya ka tu ka jing kai ka be day ban haka habang kren japang ka Diengphna ka kren japang ka jingya mat ngala pen fi ya garukom jing shai ga ba wapsul pol wanra ba ga jing yap ka ba blai kurani ngi menta kam de shu ga jing yap ga do re ga jing yap ha ki ki ba kinja do ki ba kinja perthei ga jing yap ha ga malade ga jing sarong ga jing meng ngi de bani upload baro to ha ga ni ga por ngan wanra if you artli ki kitien ki be day bat ka Diengphna ka jong Jisu baling ai ka teng ka Jingmaian jong ka Diengphna ka jong Jisu namar kadan shisha ga ba mayan hangta fi ka wai ka Jingmaian na singa shukran khndiat ka tang ni ka wai ka Jingmaian ka dai ba katkum ki nong rom katkum ki ju katkum usaitan ro nganong bai kumta ka jing thamu jong ki na ni ka jing yo i jong ki ka long ba ndala sanar pna yu Jisu kamut kala kut katu subject kamut katu problem ko bau Jisu u penkelumar la se banong no ka kelumar ke jinge jong gitu ke Pharisee ka kelumar ke kom nge jong Jew kelumar Pilat ka kelumar dot ka tu ko po namar bau Jisu paunam se nda haba ka kelumar ko sinchar ke khadar baro ki perkhat bet ban pensange ye ne dei daga basanar pna bat kita temu bala da sanar pna yo Jisu ka tola kut ka jingi kren chapang jong u kala kut kala wai usai tan ru da plan ni kata ye ka ban wanra ia kata ha ki brio au Pilat ha gitu ki Pharisee gitu ki nong hialap niam ki no hialap niam ngam banong ban susanar pna yo Jisu khnang ba kan kut no kan sange no bat usai tan ru plan ban dala dep la peniap yo Jisu komat lakut Henry shimtip ba ka plan jong play ye Diengphna ka dai ka bamayan naga ta daw nga kwa nga nong fi nda bagi sanar pna yu Jisu ka Diengphna ka klalong pen ban ka jingker ku go kraw naga ta daw nga nom that bangan puli biang fi ga ni khot
ka bawah stopol uang lesing a base ka ni ka jingi kai jonga dai na ka ni ka khot artli ka bawang ha ka shiti ka jong ki karin kalenong ka bening kong ka khot ka bakhat nyu uang namaru Khrist shim la pha yanga ban pen baptist rei ban yalap i ka gospel ha ka jing sta ki ktien yo ba an pen le no ei ya ga Diengphna Khrist namar ka ta ka ktien ka ba shapang ka Diengphna ka long shisha ha ki ta ki ba jot no ka jing ibe rei hangi ki ba yo la im kalau ko bor ka jong play fi hang ta fin lap yo ka Jingmaian ka jong ka Diengphna kan diat nga chu ai gane kana ma fin shai yo satan bat yo ka himarum bat yo ka jiu ka to ko por ki perkhat bet ban dala salar fna yo brio lakot bat ki perkhat bet ka to kala suk ka sensyar ka kadar ka ya le jingi seng ka ya le itu ki kam liam baro rei kim shim tip baga plan jong play ban salar fna yo just Khrist ka dena bam jukot badaga jing sha sanar pna kan wan ra pen ban ga jingker khu ga kraw ye ki brio ki bang net yo Jesus Christ bana ta ga dawa so polwang ka khubor ga be shapang ga Diengphna ga dong Jesus Christ hagi ta gi be jot no kalong ga jing ibet kalong ga ik bam longi ban ye kren hare hangi pat ki brio ga be yo la yem ngi lap ba ga Diengphna ga de ga bor jong play nama de ga Diengphna ka ba ai bor ngi bengin yang mala ka pa nangi yo iyo Jisu bu sha ga Diengphna nangi yo iyo Jisu bu sha ko de ga Diengphna ba mi pa na ga jingta ka ai ben siam ka ai bor nangi yo i ba ki pen sitom pen jar tribe man ga jing chau snam jong o ma bi ki pop chingi de ga jing yap jong ai bor ngi bengin job ga jing yap but the jing mi pat jong ai ngi jing em go job but the dang ngi the jing ker man wat ye go ban sawan mangi dan ga jing em go bam jukon na mangi shekri you blay ba klem yap ndo ba mi pat but they ngi daw ka ktien go be chapang ga Diengphna agi be jot no kalong ga jing ibe hare yangi gi be yo la em kalong ga bor cho play na mar ha ga Diengphna ka dong Jesus Khrist ka dan ga jing mot ka ba bon ba ya ka ba menta ga singan wan ra katukan ne ki jing shisha ki badana ha ktien go jong play tangini pe agani ga por ngalapen i fi ba ga Diengphna ga de ga dak jong ga jing yap la ne ga kren jong ga jing yap menta ga ne ga singan pen i fi ba ga Diengphna ka kren sngaba tapi puli ga ne ga Bible ka Diengphna ka kren jong ka wei ka jing hikai ka ba kraw pala da ga Diengphna ka ta dai ba ga Diengphna ka jong Jesus Khrist ka kren jong ka jing shakri jong ga jing peniasok ngakwa iganingan na khamkaren haganinga jing hikai jonga fi ka Diengphna la da pipe i sha ga Diengphna malaga por ngakwa ba pinyo i ba ha ka Diengphna ga jong Jesus Khrist wala da ka i kordet wala da ka i kumba ka ilong ka ba ilong i jaburam wala ka Diengphna ka long ka ba i tieng i ma i ngiyo ka ba snophieng man perkhat henrei ha ka Diengphna de ga Diengphna kabau Jisu uani kaban penisuk yang apa di fi baru play kadai dak jong jing penisuk ngakwa ifi gi besyakri u play gi besngap yang ni kapor tangin tip yang ni jing shisha ngayo i imat khambo ngi klem yo i yang ni ngi klem sngot kho yang ni shapang ka Diengphna fi ka Diengphna kam de ha ba ka Diengphna fi di min so thok amot ayu pengan pen i fi ka Diengphna fi yo i ka Diengphna ka dei ke beberapa ngi i wat aga Red Cross ki ai to Red Cross ki oma ai to besau na to ki ai dan ngi bi kenjing ken pitip dan ki minus ki dan i plus but o plus ke kren i ga to cross but na kwa ben i fi men ta ki sngi ba pin sngo to fi u to dieng u ba pengkiang u to dieng ba pengkiang u de dieng jong brio utu dieng an pen iswai to udieng nama bangam fimla banyo i nga na kadang ngamla an pen shai ban rei ngana pen shai fi ka Diengphna ningkong e ka dei tu dieng pengkiang mo Jisu lo pete ki tigi jong ubro aliang la sana ra tu dieng pengkiang fi utu dieng pengkiang ude dieng u batau yo minus yo dak jong ga jing khati mo shimno mo mangi haga jing hikai school na udak shimno lani uta u minus sign fi kabapan pa bau tu dieng u bakran chapang ka jing em jing hi breu baklem utu dieng na pedeng kamu tu dieng na pedeng ni kela minus ni sak la sukhati ba jingi
khati ke jing em khati ke jing so khati ke jing ka jing kia khati lut na dong sedong ngilong minus bai bat ngakwa ba nong fi la da tang dong ding pengkiang ni ngin yap nginum dan ru am ngila minus bai riai ngu you play ba one to ding na pedeng baru tu de ding jong play ngan ong fi tu ding pengkiang de ding jong brio o ba wan ra bai ye ga dak ka balong ka ba shukhati bai henry nda wanu nu ding jong play na pedeng Unio du diang ubapen kela plus yo minus. Padahal kita kedau tu diang Quran Jepang Jisu Khrist the one na beneng. Upen kela plus upen uat ke jing mg. Upen long ini bengin dan hagene ke pertai. Bengin lak long khmat so play. Bengin lak biang sisi na ke jing syaklem uplay. Ngilong minus ngi dan na jaka ke bengin syukati baik. Ke jing em jingi kala don pa ka pom ngi de pom ler chu ngi de bla shakan tan na lor ke jing em ka pom long ngi de be ke bla don ka minus ai ngo you play bo play one ra yo to plus but ngi sa yo ye ke tien cross lani ke Diengphna ko ngi ong but ke Diengphna ke de ke bo play ke ban kong ke de open sok ngi baru play jing yap jong Jisu ke Diengphna ke de la banong no subject pedeng jong ke jing yap ye ke gospel baga Diengphna gi bejat nak long ke jing ibe ngi kalong ke bor jong play balai namar ke de ke bapenya sok yengi baru play ngakwa pinyo bahaya kata ke ketien mendagasngi ke de ke bapenya sok yengi baru play ula penya sok ye ke perthai ha ke Diengphna ke jo tong ini pet bat nga na ke ketien ke jong play tongan puli bat fi na ke shithi sheki kolosai kalau nang kaba ningkong tangi ni puli nak khot kaba khat khandai na ba ukpa ula sngo ba baga jingda baro kani o shongtli ha u kamot ha Jesus Christ but da u kamot da Jesus Christ ban penyesok no yeki baro haladihi habaula la penlong ye jing penyesok daga snam ka Diengphna jong u da u ngong yeki ba ka khandau lani ki ba hagibne Fika Diengphna la jauh ke senam ke jong Jisu ke Diengphna. Bat kini kalau penyesuk ke jingyap jong Jisu ke Diengphna, la penyesuk no, la penyesuk ke Bible ke orang ni, dau ban penyesuk no iki baro haladihi. Habau la la pelong ke jing penyesuk dari senam ke Diengphna jong u, dau orang iki bagi kendaulan iki bagi penang. Kamu ndak ke jingyap jong Jisu ke Diengphna, dak ke jing sanar pernah jong u, la uan ban penyesuk no iki baro baru play. Klem ke Diengphna ngilong kinong syun. Ngide ki basa kinong syun baru play. Kau hukum ke pencengai ngino play. Naga daw ko ang nong fi da perkhat bahai kata ketien. La da jabo Jisu klem ya ke Diengphna ngi dan sejngai ba ngide ki bala syakan tai. Khamta mangi ki gentle. Khamta mangi ki brio ki ba ki bam de ki jiu ngi la de le pas sejngai. And right day namar bo Jisu yap But daga jingyap jong ula ke Diengphna upanya sok yengi daga snam jong ula ke Diengphna upanya sok iki baro. But iki ba beneng iki ba kendo ng Bible. Fidina ta daw na kwa ba pin sung ba u Jisu no wan jeni ke pertai wan ba pin sok yengi ki brio ki bomdan chuk ke jingi dai baru play ban connect biang ban wan ra biang ke ta ke jingi dai ke jong ni baru play. But dia kata down ngakwa bapin yo ini ke ketien mana ke singing na keren bahaya ini. Namar klem ke Diengphna. Ngan ong baik ni degi nong shun. Ni degi nong way, ni degi nong shun, ni degi bala syak hati ko mo. Andai namar bakawan ke Diengphna, namar bo Jisu ya ba ke Diengphna. La penyesuk ini. But aba ong penyesuk kamar kedan biang kecingnya dai ke bejan. Kecingi baru play. La reconcile la penyesuk biang ini baru play. Fidei na kata kadaungan penin fina ke Bible ni ke por ar koren ke nang besan. Tangi ni pulih ni ke tien ke jong try. Kabang sangat nat baban pulih ni ke nang ke ar koren nang besan. Ke khat ke bakhan riu tertentu ni pulih kham jrong. Namanga sai sangat nat ni ke khat ka kum ta tien adu menta. Ngingim nyau yanu ru kal bakum ke do toilet angin nyau yo Khrist kat bakum ke do andre menta ngim nyau syo. Kamut iyo kata kamut ladangi pek yo Jisu kat kum ke do walong beriuan tamosha sempat uyat lakayu hanai menta ulami pat nagi jingkang ngim nyau syo kat kum ke do
Kumtala da udana Jisu Khrist. Ulang ujing tau betumai. Ki eki rugi barim kila do no kami ki eki ebro kila jalang ki betumai. Tik eki ebro kilang nau blay ubala penyesuk no ingi haladihi dau Jisu Khrist ubala IT hangi ia ke jing pentrai ia ke jing penyesuk. Pi ngai ibuan ba ki brio. Haka jingi daibat kani ke subjek ke mga keren mga menta. Ngi klem la snut ho ia gani. Nga kwa ifigi besngap ia nga menta ke sngi shai bai gani. Ngan ong biang sisisen. Originally lani haka jinglang tan rai. Ngi la day lupa ki nongshun. Ngi day ki kiyo jong ke jing bitar. Ngi day lupa ki ban hap agad ke jing bishar ke jong play. Henry u Jisu wan ban ba ke Diengphna ban yap ke Diengphna. Ke plan jong play ke day ban penyesuk yang ngi baru play. Bat ngiyo biang ban long ki khon jong play. Ling ban ke Diengphna la connect biang ngi baru play. Ong si ong ke ketian. Balai. Bat nda habang ila don how Jisu Khrist. Ngilong ki jing tau ki betamai. Ngim nyau shu ini nuru kat bukum kedo ong ka Bible. Balai na mangila long ki jing tau ki betamai. Nakata ka daw ong ka dekat ka bakat pra jong ni ka sidi ka baal ko no masan dekat bakat pra ong no. Wong ki eke bro ki long no blay ubala penyesuk no ingi haladi. Hidaw Jisu Khrist ubala IT ingi ka jing pentray. Jaka jing penyesuk komat. Mangi ki brio ki balong ki nokshun jong blay. Dien bangi la shem yu try. Dien mo blay ula shem ingi. Bada dien ba ula penyesuk ingi ka Diengphna ka jong. Lamaap ingi ngilong ki jing tau ki betamai. Kaya ki berim ka la dono. But they kum hangi bau ai ia kene ke jing shikri. Haba ang ke jing pentray ka mo ke ministry ke jing shikri. Jong ke jing penyesuk. Tiki ek bro kilang mo ka babu ang kataka lang bau blay udang penyesuk ia ke percaya haladihi hau Khrist. Klem na niya waki ke jing palat jong ki mabula buti hangi ke ketien jong ke jing penyesuk. Lada fisngot ho ia kene ke ketien. Wang namar ketang ngilang kinong kitin siyam na kabentau Khrist, lakang bau bleu kurpat ifidangi, ngiduay riyan na kabentau Khrist, to lang pi iya gibala penyesuk, baru blay. Fi ngan peni fi ngan kam kren, kam slam kandiat igani, ngan kam express igani. Fi hapan snot ho bahaya ke Diengphna ke jong tulay. Malay bo Jisu yap kordet ke Diengphna ngala ong fi ke benengkong ke day uwan man penyesuk ingi baru blay mada dien mangila yo ke jing penyesuk baru blay ngala syam ke jing penem ai ngo yo blay ula map ingi na long jing taw betamai usa IT hangi ya ke ministry ke jing shakuri jong ke jing penyesuk nakata ka daw nga krepan ifi ke pop penyesuk ho igani lada fi raia ke gospel lada fi kreni ki ktien lada fi im ke jing im magani ke pertei da fi shakri lada fi wan raia ke jing pa pra lada fi long penban ki ijen jong ke jing ya kreni ke basniu ya ke bawit ang niang tai sino kan pai fi dena ke te daw nga kwa nong fi ni ke por lada fi snot ho ba mangingi lang ginong shon re play la penyesuk ini. But nangin ay sok mo ngide ki brio jong ke jing penyesuk ngide ki brio jong ke jing sok ni hap ban tip bau bleu ai ngi ke jing shikri jong ke jing penyesuk ino ka beningkong day ngin hap ban ya lap ya ke gospel ke jong Jesus Christ ki brio da ka baki pai show blay ngi penyesuk ki baru blay uang tulang pi ki bala penyesuk baru blay da ka bangi ya lap ya ki brio da ka bangi thu ki brio baki ni sok baru blay teng ngi klem kan mau ya kata na imde teng dan ke por ke bakambo ni imat ni klem kan mau bahaya kata balai nga ong kumta nama teng ni klem perkhat ke brio ban penyesuk baru blay ni wan ra pan man ke brio tang sya kan niam ni wan ra ke brio tang makin sya long kristan nang ta de ki dat ki shirun nang ta ki im ke jin im ga ba I kum baki long pan man ki nong shun ka adu ba long ke jingwet ye ki bompat long kristan baki yo I bade ki kristani wan ra ke jing pa je pra ni kini ke jaka ke putang ni kini ki lum ki wa ni kini ki jaka lum jing tap ni kini ki yang mani ni kini ke ni
kini ke kini ke wa kini mau kini ke kam ke jam kini ke ni long pen ban ke jing wet abang klem snu tho mangi de nong shon ngi de bala don sejanga in de ble lo pen sok ngi ke Diengphna ke nong Jisu Khrist but mentau ai ti ngi bangin shudai bet ki nong pen sok na shet snow lungo ke brio ke ba la shakrio ble tang ba pidang rapat ke jing kaja kiar na ke jing kaja kiar wat aga testament ke berim bilak ki brio ke bedan buram hi ki kham kiar na ke jing kini na ke jing kaja vi pegu mo Abraham baru lot klep tre bane kaja u Abraham wong na kalong ka be ibet bane kaja mengabat me u Isak ro klem kaja bat gitu ki brio ki jo api melek gerar na ki wane kaja pen fi ke jing kaja ke jing ne o Jisu de u kiar na ke jing kaja Apostol Paul kiar na ke jing kaja Petrus kiar na ke jing kaja lebih pulih baga Bible balai nama ke jing kaja ke de kam ke bepo Mga kuangan keren ni kini kupola dan ngikum gibriu gibala syakri yo play. Ni klem sno tho ba ni de ginong shun chong play ndre play lo pen so ingi ga Diengphna. But why ti ngi ga tien jong jipen so. Habangi aya ga tien ga chong play shi gibriu. Tanginum keren ni ga tien ga ban pen ya pa ya pra. Tanginum ka daw tinginum keren ben you. Tangin ra ga khubor jong ga jipen so. Fika kelalong ke gospel ke kelas neo. Dia mengira ega kubur jong ke jingi panja pra. Ni klem ra ega kubur jong ke jing penyesuk ke benengkong penyesuk ega brio baru belai. Dah ke penyesuk ke brio begin petiang yo Jisu dia begin yelet penbaptis no begini ya rung balang no begini ya. Kita gidi ki kam gi bengi yele ke kam gedo. Rikin mau ke kam ke benengkong ke de ke belai ula bu ingi bangin let ban ra ega ketien jong ke jing penyesuk. Dah ke betu ega brio bu belai ula ayo Jisu Khrist begini suk baru belai dah bagi pediak ndak lagi suk baru belai ngakuangan itu fi kata dia ke krau palat kin kelalong ki atiar dong ke jing penyesuk bat ngakuangan ong fi ke jing penyesuk ke benengkong ke bau belai kwa ingi kedai ban penyesuk ingi baru belai ban penyesuk igi brio dah ke jing jing ingi lai kelang ngilong kinong kitins ia manit hu igi brio ia ban penyesuk igi brio dah ke bagi phasho belai belum ma bi ke pop jongki bagi dan biang ke jesuk baru belai Nama ulah penyesuk igi brio igi percaya ke Diengphna. La pulih mana nak istri ki kolosai lo nang menengkong khol bakhat kendai arpau ke bawang ulah penyesuk no iki baru agas nam ke Diengphna ke Jong Jisu Khrist. Tengah kuat makan ong fi ke menengkong ke dai la penyesuk ini baru belai ke ba ar ngi dai mangi ban rai ke kubur jong ke jing penyesuk sigi brio ke balai. Kuat makan ong fi. Ke ba kebadan kami ngi dai Tengin ni sok pergi beriau par. Lebih baik saya Diengphna ke Jong Khrist. Macam suatu nak pani tuat pani wit mano. Ngakwa bintip baka Diengphna ke kubur Jong ke jing penyesuk. Semua bang palat ikat ke ketien ke jing syam jonga. Nalap baka ni ke ketien ke dek berkerau palat. Nangin persyang ban rak manet ke beriau ke bayi pat pra. Yang sam ke bayi pat pra. Nangin long ke jing kerku. Dah mengira ke kubur Jong ke jing penyesuk. Nangin igadan ke jing pat pra ki jing syekri. Tangin umlait ban aimen sim ki bani psha siliang bani penpat penperan rei tangin ni ra ke kubur Jong ke jing penyesuk. Kata dia ke bau blai kuat ini mengin ra ke kubur Jong ke jing penyesuk. Nama ke Bible ke ong nama ke tangilong kinong kitins iam na ke bentau Khrist. Fi ngilong kinong kitins iam. Ngim dai ki bekit ikitien Jong ke jing penkit ma. O ambassador dai balik ra ya latung yo ambassador na ko ke rish ko ke rim dai balik ra ya ke jing pat ke jing pra ya ke jing shun. Ban penkit ma ya. O ambassador dai balik ban ikren suk. Ya ki ri paro dai mo ubayang man ngingi long ki ambassador ki nong ki tins im Bible ko man ngakwa anong fingi dai kita ki ambassador ki Jong Khrist ki bara ya ke kubur Jong ke jing penyesuk dan ada dah lebih polis di sini nong room nong kat sahur kat bakan nyau ko ang kahima ke Jong play kam dai ke be ba me di ndai ke dai ke hok ke jing esok bagi jing ke menu men semo ko ngalak keren ni Baru tahu bersyakri belai gini ki ulong bukan semua bahaya belai baru bersyam semua bahaya ki beliau.
bi pulih tu sti nong rum nong khat sar khat nyau ter fin lap kade ke tien ke bekrane ke ni ke jo I bau blai lo khat ngi bangin tip ba ke himau blai ke ne ke jing shekri blai kam de bani krane ke ba mi ke di ke ni am ke sngi ke ya mani kran pun san ni ke ga kwa ba nong fi tongin ra ye ke jing sok ye ga hok ke jo blai ye ke jing sok ba de ke jing commandment se mo ko bat ka bang kran mi ta ke sngi ke dai shapang ke Diengphna ke khubor ke ba shapang ke Diengphna hagi be jot no kalong ko jingi pe re hangi gi be yola jem kalong ko bor job play bele kalong ko bor job play ko we ga daw dai na man ga Diengphna ga dai ka won rai ga jing pe so ka dai ka bor ka bo mayan la pe so na ko nga nong fi la dangi snot ho ye ga ne ga jing shisha bele pin sngo ye per wang ne na ba kum tang yim nyau shu ni no ro ba kum ga do ba mo ni ga ta ka ba bro mi dai gi ba kum jamin sim namang ina dan ho Jisu Khrist nang jing taw ba mai belengin sngo ye per bo tu dan tu ga niam tu dan tu ga niam man ta de ngi dia pen ksani le jing niam ba ngi me bet shu ben le chi tu ga niam me bet ben le chi shi tu ga niam ngam kren gi niam hindu gi niam muslim ga kren paramangi kristan ma teng teng gi pershangi ga bani khag gi brio ben le jing seng ni pershangi ga bani ma bani kren gi e ngam sngo tho ba namang shem na ni ga bible bo blay u klem pa ngi ngi net ban pini khlat e brio na ga je dei parabangai u kwa ban pini so ngi ngi long ka way ga met ko jong trai la dangi so tho kum ta kum gi bangai ga ni ga ri gi chingi mdan de wat ni ga omicron ro nom la ban yang persha ngi ringi long divided ngi pat ngi prang ngi medan ga jing pini so ngi ra gi ko bor jong gi jing pen kerpang pen ban ngi pen ksan la ga jong wa ngan ong fi ni ga por hata pis ngo tho kum no Jisu wan le shi ko protei o wan ban pini so ngi baru play baradin bula pini so ngi te tangi ni ra ga jing pini so ken ngi so ken paramangi ngi no me page sneo ken paramangi namangin hap isong beneng de wes ini song lang da film long comfortable yang giwe pan ki be shakri utrai te kum no bin long comfortable beneng ka shito man le beneng ro ta de ne ka dang ko nga dang fi ga ni ko por tangin dan ka mensim jong ga jing snot ho ga jing shai ga ban no utrai ba habangi snap ye ga ni ga jing hikai nga kwa ba bin de shai ba hato fi dan ne em ye ga ni ga jing shai bo play ula ayangi ye ga ni ga ministry ga jing shakri jong ga jing piniso tangin shi puli ni ga bible bang shi lap pe ka klem da pen tre kam ka tangin snot ho ye ga jing long shi para tangin snot ho ye ga jing long ha ga met ga jong trai tangin snot ho ba ga we ga sngi ki ni niam gi ni gi kerteng niam jong gi bar kha ki ni gi balang gi ni bar kha kim dan e ru am gi ni gi long ha ga per thei bat ga sai ga dei tang ka nong let kurim tang ka met jong trai unwan shaw ye ga ta unuman shaw ye ki kerteng niam Tagadaw Jisu na wan jini perthei na ula mi pat na jingtam na ula don shapneng upen pau ila de dal na patmas u Yohanes sanran bakhat do jong trai na Ukraine tu nyau balang klem ong ka balang kata klem ong reu shong be ka balang ka badona Ephesus ka balang ka badona Smyrna ka balang ka badona Philadelphia ka balang ta ter baro tu nyau balang bale Ukraine ka shnong nama u kun thop ye gi banget baro bagi dai gi badan agamet ka jong ki dai gi banget ki badai ka ju bat ki dai gi bala yesuk ala dangin sngot ho kumta hagene gi jing shekri play nim da don kam e banda yalap ye Jisu hagata ga rukom da pen bore gi brio na ni barong yesuk ye kemen baro kin pai show blay re nagi petching gi yo even ngi pa ni prang ye mi ye ker mongi kren sning ye pen banas ni no tangi kren pusha iwe no tangi me kren de le to ngi me pet ye rung to nga play ga ta nga pet ye ga ta nga yo i bangi klem yo i ye ga jing shisha jong ni ga Diengphna ga jong trai ta ga daw na sa ong fi ba ni ga jing kai ga bujrong ba ga Diengphna ga dei ka kren tang shapang ka jing shekri ka bo bleu la ai bo la peni sok yang i baro how Jesus Christ mangi dan biang ka jing dei ka jan pa play but mde tang tangi dei ki no peni sok i ga brio show play ro da ga mangi slap i kai ngi lap ba ga balai ngim dei ben ra i ka sing pa pra ngi dei ben sot ho bam dan jing phera peneng jing baro i ga bala dan no Khrist long jing thau ba tamai mangi dei ki kiam bas da gi jo trai
ngakwa fin persen ni kata ke khobor keleng ra ini ke jing kai chunga let keleng yo I long khamyar ka donon yo I ka met chung trai banginum snow ker pang manam ong thang mangi babiang mole le kumta baro ngi tan kami we lai we di khat ipang baro ka met ke pang lang nai keren tai tu balang ngakwa fin keren ya ka met ka chung trai ka si bejan dia keren ni ka met chung trai ka pertai baro we tongin snow tho bangidon ke jing along ka we haka jing pinisuk ka jong Jisu Khrist haka Diengphna ka jong ngai pina shai kita tangini page sakawai gini ko pona mga don por sa kandian ngakwa ngan pini fi ya gini ka Diengphna fi de pi page bo Jisu u ong kumne aga gospel ka jong Lucas habu Quran jipang ka jinglong san ran ka bishisha u ka Bible ka ong kumne tongan na puli kani na mar kani kani rap ifin na fi sngot ho iga jing ya kani ka jing ja kani ka por pi ka ong kumne aga gospel jong Lucas nang bakhat saw khat ka ba arbusan nga puli kani ngayo I ya ka jing ngayo I kum ka dur kum to ka ong kumne bon ki pat ba ki le lambat u bat habaula kertiang din ulo ang haki ngakwa pin yo ay takti fi u ang bon ki pat ba ki bot yo Jesus Christ fi dan si bon ba ki bot yo Jisu wat ang tu ko por wat do mentaro si bon ba ki bru ki yo Jisu and right nda haba ki bon ki bot yo Jisu pat ba u Jisu tip ki pat ba ka Bible ko ang abaula yang ula kertiang din mo pa si ki pat ba ndau phai shi ki pai ba nganut banong ki pai ba ki hap sange balai phai shi ki pai ba ngan ong fi ni tin snot nat ye ki ba shi bo chong shit snot nat ba pin shu le ching seng shu roi carol la por Christmas shu roi mo kwa ingi bangin shi chong shit nda haba ki pai babo bon ki bo u ye pai de den kun tu tiang den balik tu tiang den nama ukwa banong e shi ki pai ba wong gum no ka Bible ko wong gum ne wong la daw no ru wana nga ba bom isi sabamo la daw no ru wana nga ba bom isi ila ukpa ba la ki kme ba la ki tinga ba la ki khon ba la ki men ba ru shin rang ba kan thai hot ba la ka jong ka jing em ru la ba long usun ran jonga maruang sa kawai katinu nunu di bam baru ialah ka jong Diengphna bat bawan bot na din jonga la balau senran jonga fi hang ni fi ni I ba u Jisu umot ia ka ban pia yo ni pat ba arliang wak ma skot na di gibriu begini kelalong begin sia bot utrai long pat ba am tu klem so to u ong ni ka Bible ko ong ni ukuran bet ya ke jinglong senran ukuran bet ya ke jinglong senran uang bet uang pimla banang ki senran chunga fi kwa ya ke babin chulong ki Kristan malumala ukwa babin pai ya ke jinglong senran ke bisisha u ai ka ketien ka ba kumba ka balong persya ya ki pat ba angin ke pa uang la daw no mot banon bon adin jong abat obam isi ya lau pabat ya lagi kemi bat ya lagi tengah lagi kon ba lagi men baru shendam kentai hot ba lagi jong jing imru la balong usun ran jonga af nga kwa nga nong fi nakran mangingum ta menta kan ya unyalan thamma ang ni kila mot pan yap yu Jisu de kan ni ka daw baki kim so tho yu Jesus Christ balai fitem namar u Jisu usnot ho igani gawai ba kwa igi pat ba bagin shakri klem da snot ho yaga dor jong ka jinglong sunran o pimla de ban bot inga pimla la da pim snot ho I ban ba ya la ka jong ka Diengphna pimla de ban long sunran jonga fi aba ukran chipang gani
Ukuran siya pang Diengphna ngan ong fi Diengphna kadai ka bau Jisu abu Ukuran ni wang nunu bomba yala ka jong Diengphna ulai bomla banwan bun din jonga umla balang sunran jonga fi ka ni ka ketian ka bau ba ila ka jong Diengphna ka man piaban sung tu umut ayu Jisu do Ukuran nang ni fi wang te wang nunu bomut banwan bun din jonga ubam isi ukpa me men bau ka tengah ki khun wat ila ka jong jing umla ban bun ka ni ka keren siya pang ka dur jong Diengphna kadai ka bau Jisu unsa hangne unsa ikime ki pa unsa lot ki men para unsa lot ki senran unsa lot ya baro unsa lot ya kata popularity lang ta jingpang nam jung unsa lot baro un habba ige Diengphna maro un hab sa maro un shapen sitom sab yang sha sana berapa itu kita ka peneran fi balai kuran ni wang ta bomba ige Diengphna kamun lara fi mut ban syakri nga ang Jisu ne ngam ko apen chupot pa ba pihak ban tip ya laga jong ka Diengphna balai nama ka Diengphna ka dai ka dak jong ka jing sha shita ka suffering dan ki bri bom sung tanat ban kren ka suffering te tengi sung tanat ban kren tangi ka prosperity ni sung tanat ban kren ka jing sha shita ngum ki Kristan ngum ki sunran ni sung tanat ban kren tangi ka jing roi ban sha nga nong fi film la kiar ngase jong ki bri usibon menta na fi syakri yo play fi jong ngalap na do men swa bang kala pamut do ta sngi bagi post nam bagi keren bet ikata ka jing roi ni keren ni kata ka jing ya jing ya bagi dei ban ya be na besuk bagi dei ban roi nang pet ya kitu hi ki keren ki ya jing e pa hado bala pala ngarong ya ki ru ki ya ban nang yit ben ya ngani ka dei wat na ta fi ong nganget ye ka prosperity play unum prosper fi kat ba pimpat nang ye ka Diengphna kat ba pimpat rung shigi rai dam jong ka jing shakri play pinumpat po isi ka jing kentiu ka jong play u Jisu la da umpat sha shita ma ka Diengphna unum po isi ka kerdan ba unong try ba unong pen em jong apa jong fi la da fi kwa ban po isi ka pansingat jong ka puram piap ban pong ye ka pansingat jong ka jing ja puram la fi kwa ban po isi ka jing kentiu fi kham se jong pide pin sha kentiu ka Diengphna ngam ong fin cha sanar na biang sa sisian re filam ne ba ga Diengphna ga dei ga ba kia ga Diengphna ga dei ga ba bo Jisu ba ga dei ga jing shitom ga ba palat ga jing pang ga ba palat na ga jing sempat ga jing mo ga tu ga jing shitom ga ba ka ba long palat ga ba mla shu ban perkat dengan bor beriu kita kadai ke Diengphna ke jong Jisu Khrist bat dei kita dau minta lalangi syakriu blai langim sut ho ke Diengphna finum yo bor wen syakriu blai hadai la fi syakriu blai fi persang banyai ke bening kong fin lap ke Diengphna ke dei ke jing sha shita mi sha shita ma ka nur kom ke bening kong pin sha kan tan kan keren ben ang ni pin sha kan tan wat na ki ba i pin sha kan tan pin sha dewa dau Judas lo sudah senranu bu Jisu lejin udah wa apostle udah Jisu Fila wat nagi be nagi be jan nagi be nak ta daw Jisu bu Ukraine ke Diengphna ne Ukraine jiwa ong la lulu mot wan boarding abam isi lo kupa kani isi gamat be bin isi kani gamat ang ni be bin chai pinapan jet ban pa ke Diengphna pinapan jet ban eat you play ban ya ban babe wat la daw Jisu klan bonsi na galanti ga buyad sa Calvary rew yang kani ka siya inspired nga kani ka siya ay minsim try nga kapasyaw man ya ban bae lagi jong Diengphna nga siya karen ben kada ka pangas ko kumangan yang nga hap nga klan re try nga yo I ba me ke ba me yang si yang me ya si ya hado ba me la ban pen poy ga Diengphna halo lum Calvary nga yo man sim daga ta bangiru nang syakri yo blay ni sha gi jing sha gi bobon ni sha kan tan ni sha kran pen ni sha nyo pen ni sha le ben sa marway dan gi brege ba dang syakri yo blay oh paro gi yung komen paro lay sutnan parlok lay sutnan bangila kala ka ba tang shi por findala ya ba haber try na filam minut pila sedang ban im kum pilong ki senran ki jong try ba sedang ban kiu na ke kerdan jong jing long pat ba si jing long senran pin se yo I wat ha yeng la jong pine kan do I ki jing e ba de hang ta la test fi de ki pat ba ne fi de ki senran la da fi de ki senran
Fi haban tiap ila ke jong ke Diengphna. Ke ai ke Diengphna. Ke Diengphna ke de ke jing sha kren ben. Ke de ke jing sha eno ben. Ke de ke jing sha sa marway. Ke de ke jing sha pen shitom ben. Bat ngakwa ngana fi babe. Ye ke Diengphna. Ya be chik mal. Pinum yap. Pinyo i ben. Blame kan tiap fi. Baro i briu ki kwa palat ban shakri yo play. Hele ki kwa ban kiare ke Diengphna. Jisu klam au ba ke Diengphna jong au. Uno ru di ubampa yalla ka jong ka Diengphna mde ye ka jong trai waju ruai waju ongan ba ye Diengphna trai em ndan manu ban ba ye Diengphna ndan balaro play Jisu la siu ka dor ka rem but ko apa dingin dangi shakri yo play bani she ya na besok ko apa ngin dan la ka jong ka Diengphna ni kam de ka ching pang kam de ka ching pang te teng dan depang gi ong pi ba la ka Diengphna mde ta ye jing pang siu ga dor ban pin kia ngi sha sempat ga de bo siu ga dor ban pin kia re ga Diengphna ga kren ga jing sha kan tan ga jing sha kren ben ga jing sha nyo ben ga jing sha le ben ga jing sha e no ga jing sa mar we ga jing sha ke ben na ga ta ga dao na kwa ngan bo i ga jing kren hato ga Diengphna ye pi ga long ga jing i be na ga long ko bol jo play ai ga long ko bol jo play Agala ko borjo play film da sngi. Man if you igi jing be fi kan do. Have a fi chi shaban chakri to try. Yo men sem na ni Diengphna ka jong try. To blain ko khu fi ni to ai. Ko pa ga ni ko por nga dap da jing kamen nga ai ngo e me ken try. Mga yo i ga jing ba ha ba de ga jing snai ga chame. Nga yo i ga jing don ren kat ga chame. Ma ai ngi ka tien ga chame. Ba ga try ken chi su be. Men penong ken try. Ye ga jing em ga jong ni ga be yo sngo. Bangin sngot ho bangin ra iga jing penisok bangin long kinong penisok bangin long rugi ba ya ka ban yang ba ya pedeng jung jing na manginom sakut sa angta ginyo i ga jing kan tiu ga jabe ka kerteng ga jong Jisu amen to blain kur kui fi ko blai